Hymn number 343. Number 343. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u katba kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. To pait U Blei, to shad da jingkmen, ha khmat U Trai Kynrad. To tem ka ksing bad ka duitara, to roi ai kan sawa. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u katba kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, ha kane ka khyllipmat haba ngi wan ha khmat ka duwan ka dupat, to ngin khmih ïa la ka jong ka mynsiem. To ngin peit ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Hato shisha ngi la im ne em ka jingim ka jong ngi katkum kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ban im? U la ai ïa ngi ki hukum, u la ai ïa ngi ki jinghikai, u la ai ïa ngi ka lynti kaba shisha kaba ngi ngin ïaid ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Hato shisha ma nga nga im ïa kata ka jingim kaba u la ai ïa nga? Hato shisha nga ri kyndong ïa kita ki hukum kiba u la ai ïa nga ba nga ngan ri? Hato shisha nga la ïaid ne em ïa kata ka lynti jong ka jingshisha kaba ma u u la pyni ïa nga ban ïaid? Ïoh lehse bunsien ko hynmen ko para, ngi la lyndet ïa kane ka jingim kaba u la pyni. Ngim ñiewkor ïa kita ki jinghikai ki jong u, ïa ki hukum kiba u la ai ïa ngi, bad ngi ruh ngim shym la bud ïa kata ka lynti ne ban im ïa kata ka lynti kaba u la pyni ïa ngi. Dei namar kata ka daw ha kane ka khyllipmat haba ngi wan ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid, to keiñ ngin pynmap na u, khamtam eh ïa kito ki por, ïa kito ki jingduna jong ngi baroh, ka jingbym ñiewkor jong ngi ïa ki hukum ki jong u, ka jingkheiñ sting jong ngi ban im ïa ka jingim kaba u la ai ïa ngi, bad kumjuh ruh ka jingkheiñ sting jong ngi ban ïaid ïa kata ka lynti kaba u la ai ïa ngi ba ngin ïaid. To keiñ ngin pynmap na u na ka bynta kine ki pop ki sang, na ka bynta kito ki por kiba ngi la lyndet ïa ki ktien kiba u la kren ha ngi. Da ka jingsngewrit bad ka jingkloi jong ngi ban kylla kaba mut, ko hynmen ko para, to mynta ngin pynmap na U Trai da kaba ngi ïa duwai lang ryngkat. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist ko Blei. duwai. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi duwai kyrpang eh na ka bynta i Elian Ameri Nongneng ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, na ka bynta i Brian Onel Nikla ba ka kam ka jam kaba i trei kan long kaba ïaid beit, ïaid ryntih ba long kaba jop. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Wanhun Khong Mawla ba kan don, ba in don barabor ha ka jingkoit ka jingkhiah, ha ka jingeh rngiew. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Hima Mary Khonglah ba ma i nang lah ban pynskhem ïa kata ka jingngeit ka jong i, ka jingngeit ka jong i nang jylliew ha ka jingim Khristan, ha ka jingngeit ïa U Blei. Na ka bynta ka jingjop jong ki seminar jong ki samla. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong i Kong Ridalin Nongsiang ba i don mynta ha ka jingpang, khamtam eh ka jingpang ïap shiliang ka jong i mynta la khlai snem. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un ai i ka jingkoit ka jingkhiah. Bad kumjuh ruh ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti, ïa kiba ha ïing ha sem jong ki baroh. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Wilbiolin Waniang bad i Sylvester Stone Jana ryngkat bad i khun jong i, i Bella Sylvia, khamtam eh ba mynta in sa ïoh ïa ka jingsumar ïa ka jingpang jong u heart jong i. Ngi duwai bad ngi aiti ha U Blei Trai Kynrad ïa ka jingsumar ka jong i, khamtam eh ïa ka operation kaba in sa ïoh ban sa leh ha kine ki sngi ki ban sa wan ka long kaba jop. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad ki kmie kpa bad kumjuh ruh bad i Bella Sylvia. Ko Blei, me uba sngewbha ban pynroi ïa ki khun ting jong me ha satlak ka pyrthei, bad uba pynlong ïa ka snam jong ki martir u Andrew Kim Tong Bakhuid bad ki paralok jong u, u symbai ba seisoh tam jong ki paid Khristan, to ai ba ynda ïada ïa ngi da ka jingïarap jong ki bad ngin myntoi barabor na ka nuksa jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Bakhuid sha ki Timotheus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 ter ter haduh 16. Ko ba ïeit eh, nga kyrmen ban wan kloi sha phi. Hynrei nga thoh ïa kine ki jingbthah sha phi, khnang ba lada nga slem, phin dup tip kumno ba dei ban leh hapoh ka ïing ka sem U Blei, kaba long ka balang jong U Blei ba im, kaba long u rijied bad ka nongrim jong ka jingshisha, kaba khraw da shisha. Ngi phla ka long ka jingmaïa jong ka jingngeit jong ngi. La pynpaw ïa u ha ka doh, la sakhi da u Mynsiem, la ïohi da ki angel, la ïalap hapdeng ki jaitbynriew, la ngeit kylleng ka pyrthei, la shim noh shaneng ha ka burom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 804. 804. ka lynti jong me to kdew bad to hikai. Ka jingshisha jong me kan tien ïa nga ko Trai. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong, bad ei ngan ïanujor ïa ki briew jong kane ka pateng bad ïa ei ki ïasyriem. Ki ïasyriem ïa ki khynnah kiba shongkai ha ka jaka ïew bad kiba kren para ma ki. Ngi la put tangmuri na ka bynta jong phi, hynrei phim shym la shad. Ngi la rwai bynñiaw, hynrei phim shym la ïam. Naba u Ïoannis Baptis u la wan, um shym ban bam kpu bad um shym dih waiñ, te phi ong u shong ksuid. U Khun u briew u la wan ban bam ban dih, te phi ong, ha khmih, u jyllangñguit bad u nongbuaid, u paralok jong ki nonglum khajna bad ki nongpop. La jar kata, ka jingstad la pynksan da baroh ki khun jong ka. Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha ka Gospel ba mynta ka sngi, u Jisu u ong, da ei bad ha ei bad kumno kein ngan pynïanujor ne ïasyriem ïa kine ki briew jong ka juk ba mynta. Namar u Trai u la kren, u Trai u la wan da lade, hynrei kane ka juk mynta kam shym la ïohsngew, kam shym la patiaw ïa ka sur kren ka jong u, ïa ka jinghikai ka jong u. Ki im ïa la ka jong ka jingim. Dei namar kata u Jisu u ong ha kane ka Gospel ba ngi dang shu pule mynta, ha ei, kumno bad ïano kein ngan pynsyriem ïa kane ka juk ba mynta. Kane ka ktien kaba u Jisu u kren, hooid, u kren ha kito ki briew kiba don ha ka por ka jong u. Hynrei ha kane ka step u buh ha khmat jong nga bad jong phi kane kajuh ka ktien. Kumno kein u Trai, haba u peit ïa nga bad ïa phi, haba u peit ïa kane ka juk ka jong ngi, ha kano ka rukom kein un sa ong. Khlem pep kine kijuh ki kyntien u ong, bad ei ngan ïanujor ïa ki briew jong kane ka pyrthei ba mynta, jong kane ka juk ba mynta. Ngi baroh ngi la ïoh ïa ka jingim jong ngi na u Khrist. Ngi la ïoh ïa kane ka jingngeit na u Khrist, ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei lyngba u Jisu hi da lade. Ngi la ïoh ki jinghikai na u kat kine. U la pyni ïa ngi ka lynti ban ïaid kum u khun Khristan. U la ai ïa ngi ki 10 tylli ki hukum. U la ai ïa ngi ki hukum jong ka balang. U la ai ïa ngi ki jinghikai jong ka balang. Kat kine u la pyni ïa ngi. Kat kine u la ai ïa ngi. Hynrei ma ngi pat ngi im ïa la ka jong ka jingim. Ngim shym patiaw ban im ka jingim ka jong nga katkum kata ka lynti kaba u Trai u la hikai, kaba u Trai u la ai. Ym dei tang kata kaba u la ai ha nga, ma nga bad ma phi iwei pa iwei ngi la pdiang ïa kane ka lynti ïaid ka jong ngi. Haba u tyrwa ha nga bad ha phi, ngi la pdiang ïa kane ka lynti bad ngi ong, hooid ko Trai, nga ngan ïaid katkum kane ka lynti kaba me la ai ïa nga. Haba u Trai u ai ïa ngi kine ki hukum ki jong u, ki 10 tylli hukum, ne ki hukum jong ka balang, ne ki jinghikai jong ka balang baroh khoit, ngi la pdiang bad ngi la ong, hooid ko Trai, ngin shim, ngin ri, ngin bud, bad ngin ïaid ïa kane ka lynti kaba me la ai. Ma ngi hi ngi la shim ïa kane ka lyngkor jong ka jingim Khristan. Ma ngi hi ngi la kular ha u Trai ba ngin bah ïa kane ka diengphna ka jong u. Hynrei ngi ngim shym patiaw ïa kane kaei kaba ma nga bad phi ngi la kular ne ngi la khlei ha kum kata ka juban lak ka jong ngi. Dei namar kata ka daw U Trai hi da lade, U Jisu hi da lade, ha kane ka step, ha khmat jong nga bad jong phi, ha nga bad ha phi, un sa u ong kine ki ktien, bad ei keiñ ngan ïanujor ïa phi ki khun ki jong nga kiba la kular, ma phi kiba la shim ïa kane ka lyngkor, hynrei mynta pat phim shym la sngap, phim shym la ñiewkor, phim shym la im, phim shym la buh ïa kine ki hukum. Kine khlem pep ki juh ki kyntien U Trai un sa ong ïa nga bad ïa phi. Lada haba U Trai u la buh kane ka jingkylli ha khmat jong nga bad jong phi ha kane ka step, kumno keiñ ko hynmen ko para ngin jubab? Mano ban jubab na ka bynta jong nga bad jong phi? Phi phim lah ban jubab na ka bynta jong nga? Nga ngam lah ban jubab na ka bynta jong phi. Ma phi iwei pa iwei phi hap ban jubab. Ma nga hi da lade nga hap ban jubab ïa kine ktien kiba U Trai u la ong. Hato ma nga shisha nga long uta u briew uba la bud hok ïa kata ka lynti ba, ïa kita ki jinghikai kiba u la ai? Hato shisha nga hi da lade nga la shim ïa kine ki 10 tylli ki hukum kiba u la ai lang hapoh ka balang ka jong ngi? Nga im katkum kito ki 10 tylli hukum? Hato shisha ma nga nga la kit la bah ne em ïa kane ka lyngkor, ïa kane ka diengphna kaba U Trai u la ai? Kumba U Jisu u dang ong ha ka gospel ba mynta ka sngi, u ïapynujor ka jingim jong u Ïoannis Baptis bad ka jingim jong u hi da lade. Haba u Ïoannis Baptis u wan, u im ka jingim ka jong u. U im kata ka jingim kaba pynshitom haduh katta katta. Bad u hikai ruh kumjuh ïa ki briew. Ki kim shym patiaw ïa ka sur ka jong u. Ha ka jaka ba kin sngap ïa ka ktien ka jong u, ha jaka ba kin im katkum ka jinghikai ka jong u, ki pynrem pynban ïa u. Kim shym hun ïa kata ka jingim kaba u Ïoannis Baptis u la im. Ki khmih lynti ba u Ïoannis u im da kawei pat ka jingim. Haba U Jisu u wan, u wan ban hikai ïa ki briew. Ka jingim ka jong u ka ïai ryngkat bad ka jingim jong ki briew. U ïai ryngkat bad ki nongpop. U ïai ryngkat bad ki bahok. U dih u bam bad ki briew. Namar u ïohi ba ka jinglong jong u kawei bad ki ka lah ban ïalam biang ïa ki sha U Blei. Hynrei kumjuh ïa U Jisu ruh kim shym lah ban pdiang. U Jisu haba u don ryngkat bad nga bad phi, ko hynmen ko para, man ka sngi u don ryngkat bad nga bad phi. U im ka jingim kaba ma nga nga im, u im ka jingim kaba ma phi phi im. Hynrei ngim lah ban pdiang ïa kata ka jingim ka jong u. Ngim lah ban pdiang ïa kata ka lynti ïaid kaba ma u hi u la ïaid ryngkat bad ngi. Ha jaka ba ngin pdiang ïa kane ka jingim kaba U Jisu u im ryngkat bad nga, u don ryngkat bad nga, pynban nga peit da kawei pat ka rukom. Nga dang pynrem shuh shuh ïa kata ka jingim kaba u la im ha nga, u im ryngkat bad nga. Nga khmih lynti da kumwei pat. Hynrei U Jisu, ko hynmen ko para, u nang ïai pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Kane ka jingim kaba nga la ai ïa phi, phi dei ban im, lada ma phi phi kwah ban ïoh ïa kita ki jingaiei ki jingkyrkhu. Lada ma phi phi kwah ban ïoh kata ka jingim bymjukut, phi dei ban im ïa kane ka jingim kaba nga la im ha phi ryngkat bad phi. Lada ma phi phi kwah ban ïoh ka jingmyntoi ha ka jingim ka jong phi, phi dei ban klet noh ïa kane ka jingim barim jong phi, ïa ka jingim ba awria ka jong phi, ïa ka jingim ba pop jong phi. Phi hap ban im kane ka jingim kaba nga la im ha phi ryngkat bad phi. Kine ki dei ki ktien kiba U Jisu u pynkynmaw. Lada ma nga ma phi ngi pynnoh ïa lade ha kane ka pyrthei ba mynta, ha kane ka jingim ba pyrthei mynta, da lei lei ngim lah ban ïoh ïa kata ka jingmyntoi jong ka jingim jong nga mynta ha kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ha ka jingim ba lawei jong nga, ha ka jingim mynsiem jong nga. Ne kata ka jingkhmih lynti ka jong nga, ka jingkwah ka jingthrang ka jong nga ban ïoh ïa kata ka jingsuk bneng ne kata ka jingaiei ka jong U Blei. Ka shong ha nga ha phi ko hynmen ko para. Lada shisha nga long uta u briew uba pdiang ïa ki jinghikai ki jong U Jisu, lada shisha ma nga nga long uta u briew uba im ïa kata ka jingim kaba U Jisu u la im ha nga bad ryngkat bad nga. Ha kane ka sngi ko hynmen ko para, to kein ngin ïa duwai. To kein ngin buh ïa lade ha khmat U Jisu, ba U Jisu u nang ai bor ïa ngi, u nang kyrshan ïa nga bad ïa phi, ba ngi ngim long kum kine ki briew kiba U Jisu u kren ha ka gospel ba mynta ka sngi. Un ym pynrem ïa ngi, hynrei un ong, ka bha eh kaba phi la sngap ïa ka ktien ka jong nga, ka bha eh kaba phi la pdiang ïa ka ktien ka jong nga. Bad nga ngan kyrkhu ïa phi, nga ngan ai ïa kaei kaba phi donkam, khamtam eh nga ngan pyndap pynbiang ïa phi, nga ngan don ryngkat ha syndah jong phi. To kein ko hynmen ko para, ngin aiti ïa lade ha U Jisu. To ngi kyrpad ïa u ba u nang don ryngkat bad ngi, u nang kyrshan ïa ngi, u nang ai bor ïa ngi, u nang ïalam, u nang pyntyn lynti ïa ngi, ba ngin lah ban im ka jingim ka jong ngi katkum kata ka jinghikai kaba U Jisu u la hikai, katkum kata kita ki hukum kiba u la ai ha ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Blei, 370, 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad buh bad leh phyrnai ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. Ngi tyrwa la ka jingim, met ryngkat mynsiem to shim. Mon bad bor sngewthuh kumjuh, bor pyrkhat ba ki tip thuh. Ïa lade ngi aiti lut ha ki kti jong me ko Trai. Nga duwai da u Lyngdoh uba sam ki jingai ei. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit sbun ko Blei badonbor baroh ïa ka jingtyrwa jong ki paid jong me, bad da ka jingïasaid jong ki martir ba la kyrkhu, To ai ba ïa ngi hi yn pynkylla sha ka jingkñia ba pdiang hun ha khmat jong me, na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei baroh kawei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To kdew U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar la ai nam ïa me ha baroh ki riewkhuid jong me, bad ki jingshah shitom jong ki la pynpaw ïa ki jingphylla ka bor jong me ha ka jingisynei jong me. Me ai ka jingshitrhem ïa ka jingngeit jong ki, me ai jingkhlaiñ ïa ka jingïaishah jong ki, bad me ai jingjop ha ka jingïaleh jong ki lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kata, baroh ki jingthaw kiba ha bneng bad kiba ha ka khyndew ki rwai ka jingrwai bathymmai ha ka jingïaroh ïa me. Bad ma ngi, ryngkat bad baroh ki kynhun jong ki angel, ngi pyrta jam bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh ban wan. Namar kata, kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Albert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ba me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun Langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam shym la hok ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan rit kan lam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Kmen ba snam Khrist. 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 Ko Jisu ïeit eh. Shisha shisha Mary me sumar, me ïada ïa ngi, me pynlait ïa ngi na ki jingma ki jingmynsaw, na ki jingpang ki jingshitom. Ko Jisu ïeit eh, me don ka bor shisha ban weng noh, ban shim noh ïa kine ki jingjynjar jong ka jingim jong ngi. Baroh ki jingshitom kiba, ki jingpynshoi kiba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ha kane ka khyllipmat ko Jisu ïeit eh, kaba me la wan ha ka dohnud ka jong ngi, ka jingdon ryngkat ka jong me. Nang pynkhlaiñ ïa ngi, nang ai bor ïa ngi, nang pynshngaiñ ïa ngi ko Jisu ïeit eh. Ko Jisu, ha kane ka step sa shisien ngi buh, ngi wanrah ha khmat jong me baroh ki jingthmu kiba ngi la wanrah ha khmat jong me ha kane ka Mass kaba khuid. Ba men kyrkhu, ba men kyrdoh, ba men leh kam phylla na ka bynta jong ngi ki khun ki jong me. To pynurlong ko Trai ïa kita ki jingangnud ki jong ngi baroh. Khamtam eh ki nang ïai duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba nang don ha hospital, kiba nang shah sumar ïa lade. Bad kumjuh ruh na ka bynta kito kiba nang pynkhreh ban phah leit sumar na ka bynta ka jingpang ka jingshitom ka jong ki. Khamtam eh na ka bynta i Ridalin Nongsiang, bad kumjuh ruh na ka bynta i Bella Sylvia, ba baroh ka jingshah sumar ka jong ki kan long kaba jop. Ba in wanrah kata ka jingkoit ka jingkhiah ha i, ha ka liang ka met ka mynsiem kaba pura sa shisien. Ngi duwai ko Trai ba ma ngi iwei pa iwei ngi nang lah shuh shuh ban sngap ïa kata ka sur kren ka jong me, ba ngi lah ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi, ïa ka jingim ka jong ngi, lyngba ka jingim jong ngi, ïa kata ka jinghikai kaba me la hikai, ban ïaid ïa kata ka lynti kaba me hi me la pyni ïa ngi ban ïaid. Jisu, wan shimti ïa ngi, wan ban ai bor ïa ngi, wan ban ïalam ïa ngi, wan ban ktien lynti ïa ngi. Pynkhlaiñ, ai bor ïa ngi ko Jisu ba ïeit. To ngin ïa duwai. Haba la bsa da ka jingbam jong kiba shlur ha kane ka sngi burom jong ki martir ba la kyrkhu, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba da kaba snoh skhem ha U Khrist ngin lah ban trei hapoh ka balang na ka bynta ka jingpynim ïa baroh ki briew. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, te ba nga to bat baptin ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, te jong nga to bat baptin ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.